Mynhyndai mynba dang lung ka pyrthei, mynba ki sim ki mrad ki dang kren briew, la ïathuh khana ha ngi da ki longshuwa ki manshuwa jong ngi shaphang ka thud bad u myrsiang. Kane ka long ka jingïathuh khana ba sngewdang da bad kaba pynsammut pynsamrkhie ïa phi marwei la marwei kiba peit bad sngap ïa kane ka jingïathuh khana. Bad kaba kut kane ka jingïathuh khana phin sa tip balei u myrsiang u shun ïap shun im ïa ka thud haduh kine ki sngi. Ka thud bad u myrsiang ki long ki shi paralok ba ïa ïeit bad ïa jan bha haduh katta katta. Ki ju ïa leit ïa wan lang shano shano kat shaba ki dei ban leit ha ka jingleit ki jong ki. Ha kawei ka sngi u myrsiang u la ïa wer ïa ka thud ba kin ïa leit ïew. U la ong ïa ka, "Ko thud, ïa ngin ïa leit thied khaw noh na ïew, namar ym don khaw shuh ha ïing. Bad ba la thait ban bam shi bam tang ka jhur man ka sngi." Ka thud ka la mynjur, bad kine ar ngut ki la ïa leit ïa ka jingleit ki jong ki. Bad ynda ki la poi ha ïew ki la thied khaw. Hynrei namar ba kim don pisa ban thied bun, ki la thied noh tang khyndiat khyndiat. Ynda kumta, haba ki la poi ha ïing, ka thud ka la ong ïa u myrsiang, "Ko siang, peit shane, une u khaw uba la khyndiat sat phi. Bad ki khun jong ngi ruh ki ïa bun. Te kumno ngin ïa bam? Ïa ngin ïa shet lang noh bad u shyiap phi mo, khnang ba un man bad khnang ba un bun, ba ngin ïoh ban ïa bam ha ban da kdang pahuh." U myrsiang ha la ka jingbit u la sngewdei ïa kata ka jingai jingmut ka thud. Kumta ki la ïa shet lang hangta bad u shyiap. Ynda la dei ka por bam, ki khun ka thud bad ki khun ka myrsiang ki la ïa bam hangta. Te kine ki khun thud ki la puh mian mian tang ïa ki khaw, katba ki khun u myrsiang pat ki la ïa jliah lang hangta bad khaw bad shyiap, bad ki la ïa jngan hangta. U myrsiang hangta u la bitar ïa ka thud haba u ïohi ïa la ki khun ba ki la ïa jngan na kaba bam ïa kata ka ja ba la shet lang bad u shyiap. U la leit sha ka thud bad u la ong ha ka, "Ko thud, pha te pha la shet shukor mo ïa nga haduh katne katne? Ki khun jong nga ki la ïa jan ïap jngan shyiap lut khoit namar ka buit tuh jong pha." Hangta ka thud ka la phai ktien ïa u myrsiang da kaba ong, "Balei ko siang kumta? Haba ki khun jong nga kim lei lei bad ki bam bha, kumno pat ki khun jong phi ki long kumta, haba ki kham heh te ban ïa ki khun jong nga?" U myrsiang u la dum buit ngak ha ka buit jong ka thud bad u la hap ban leit noh nangta. Ha kawei ka sngi u myrsiang u la leit ban ïa wer pat ïa ka thud ba kin ïa leit kai khlaw noh. Ka thud ruh ka la mynjur bad kine ar ngut ki la ïa leit lang hangta ryngkat ryngkat. Ynda ki la poi ha khlaw, ki la dei ban ïaid lyngba na jan kawei ka thliew ba la sop rben da ka snur thabawa. U myrsiang hangta u la kylli, "Kaei thud kane kaba lieh bad kaba itynnad sat?" Ka thud ka la phai ktien, "O, kane. Kane te ka dei kata ka kynphat syiem phi siang." "Haba kumta te long kein mo ban thiah ha ka?" la kylli u myrsiang. "Em siang em," la phai ktien ka thud. "Balei kam long?" la kylli biang u myrsiang. "Kam long phi siang namar ba tang shu lap u syiem te un sa pynshitom ïa ngi baroh ar ngut," la jubab ka thud. "Ïa ngin shu ïa pynkhih kai malu mala, ngin ïa peit kumno ka long mo siang." "Pynkhih kumno?" la kylli u myrsiang. Ka thud ka la her bad ka la leit shong halor kata ka snur thabawa, te ka la kaweh ïa la ki sner, kata ka snur ka la khih mep mep. Hynrei namar ka thud ka dei ka tang ka sim, kumta kata ka snur thabawa kam lei lei. Hangta u myrsiang um sngewdon pyrthei shuh ban khlem da ïoh leit rynsit lang bad ka thud ha kata ka kynphat syiem. U klong snam jong u u la tied stet tuk tuk tuk, bad ki kti ki kjat jong u ki la dait buit, bad u la mareh sharum sharum shaneng shaneng, sha kamon sha kadiang, namar ka jingibang har har ïa kata ka kynphat syiem. Kumta wat la ka thud ka la khang shikhang ïa u, hynrei um man sngap shuh ïa ka, bad soit u la kynthih na jrong kata ka thliew sha kata ka snur thabawa, ha kaba u la mutdur ba ka dei kata ka kynphat syiem, kumba la ïathuh da ka thud. Hynrei u tang shu dei ha ka, kata ka snur thabawa ka la pra phom, bad u myrsiang u la tyllun dui li dui haduh trai jong kata ka thliew. Ka thud ka la shu rkhie ïap ler na jrong kata ka thliew ïa ka jingbit u myrsiang, katba u pat um don pyrthei shuh namar ka jingpang ka met, u la hap ha kata ka snor thabawa. Hangta u Myrsiang u la sngew bitar shla ïa ka thut namar ka la shet shukor ïa u ha kaba arsien. Bad u la byrngem pynïap shisyndon lada u tang shu ïoh ïa ka. Ha kawei ka sngi haba ki jingmong jong u Myrsiang ki la sdang ban jem na ka met jong u, u la ïashem pat ïa ka thut. Kumta u la tim, u la tla ïa ka bad u la byrngem bam doh ïa ka lada u tang shu ïoh ïa ka. Ka thut pat ka la phai ktien ka da ong, beh ïa nga lada me lap, bad to sa bam doh ïa nga. U Myrsiang u la beh ïa ka. Te ka thut ka la kynthih na kawei ka jaka sha kawei pat. Katba u Myrsiang pat thop shi thop u la beh ïa ka na khyndew. Hynrei haba la lap ka thait, ka thut kam lah shuh ban her, bad u Myrsiang u la ïoh ban kem ïa ka. Bad hangta u la byrngem ban bam doh noh shisyndon hangta hangta. Haba ka thut ka la ïohi ba u Myrsiang u la leh shisha da ka kam, ka la ong ïa u, ko Siang, phin bam doh ïa nga mynta te ngam pat bam doh phi. Namar ha kum kine ki aïom baroh ki kynja sim ki rai khoh bad kim bam doh. U Myrsiang u la kem ktien hangta, haba kumta haduh lano phan bam doh? Ka thut ka la phai ktien, ko Siang, ka aïom te kan dang slem. Hynrei lada me nang ban kñia ban khan shuwa ïa nga ha ki blei, te ha kano kano ka por ruh ka bang beit hi ka doh jong nga. U Myrsiang u la sngew mynjur ïa ka jingai jingmut jong ka thut. Hynrei um don jingtip kumno bad hangno ban kñia bad ban khriam. Kumta u la hap ban kylli pat na ka thut hi ïa ka jaka ban pynlong ïa kata ka jingkñia. Ka thut ruh ka la ïathuh ha u ba ka jaka kaba biang tam ban kñia ka dei ha ki lad lad jong ka wah ba tuid ka um. Ka dap thai ïa u ba un rah lang bad u khaw u jyndem bad ka kiad bad sa leit shong kñia ïa lade ha ka um. Ynda u la poi ha wah, u la theh ïa uta u khaw bad uta u jyndem ha kata ka um bad u la shong kñia de hangta ha ka jaka ba u la bret ïa u khaw kñia jong u. U da pynnoh ïa la u tdong jong u hapoh um bad u da phai de da ka lyngkdong jong u, namar ba ka thut ka la dep thai ïa u ba um dei ban peit pyrshah ïa ka um, namar ba ka blei kam ju wan haba u leh kumta. U Myrsiang ynda la bit la biang ki jingpynkhreh jong u, u la sdang ka kñia ka khriam jong u. U da duwai, u da phirat ha kata ka blei da kaba ong, met ka ut, to da bang doh. Met ka ut, to da bang doh. U la ïai duwai kumta shi kumta. Ha kata ka por la wan ka tham kaba heh na ba kham jylliew sha pyrshah kata ka jaka ba la pah khaw da u Myrsiang ban wan ban bam ïa kita ki khaw jong u. U Myrsiang u la kum ïohi leit ïa kata bad u la kylli na ka thut, kaei thut kato kaba par lyngkrang lyngkrang hapoh um? Ka thut pat ka la ong ha u, ko Siang, kato keiñ ka dei ka blei kaba wan ban kyrkhu ban pynbang doh ïa nga. To wat pynthut ïa ka. Khap ïa la ki khmat, da duwai kham tyngeh bad pynkhih ïa la u tdong jong phi Siang ban dup ïoh kloi ki jingkyrkhu. U Myrsiang um sngew tip myrsiang shuh haba kat kata ka jingbthah jong ka thut kaba sngewbang shisha shisha. Bad ha ka jingbieit shisur jong u, u la kmen palat ba ka blei ka la wan ban kyrkhu ïa u. Bad u la duwai kham tyngeh hangta bad u da pynkhih de artat u tdong jong u hapoh um. Kata ka tham pat ïa kaba u Myrsiang u la nang pyrkhat ba ka dei ka blei, haba ka ïohi ïa u tdong jong u ba u khih hapoh um, ka la ong, hangne keiñ lok ka bok ïa nga, u jingbam aïu kat une ïa nga uba khih samup samup? Bad hangta ka la shim trait ïa u tdong jong u Myrsiang bad kam pyllait shuh ïa u. U Myrsiang hangta kliang u la lyngñiar ryngbah namar ba u la shah khap ïa u tdong jong u ha ka tham. Bad un leh kumno kumno ruh kata ka tham kam pyllait shuh ïa u. Kumta ka thut haba u Myrsiang um tip myrsiang shuh, ka la her soit na ki kti jong u. U Myrsiang pat u la ïakhun dohim dohïap bad kata ka tham hangta, bad ha kaba khatduh la dkut thui shiteng na u tdong jong u. U Myrsiang u la ïoh ban bat sa tang ïa u tdong jong ka thut, uba la dkut noh ha kata ka por ba ka ïaksaid ban her na ki kti jong u. U la tim la tla ïa ka thut hangta ryngkat ryngkat ka jingpang u tdong jong u uba la dkut noh. Naduh kata ka por u Myrsiang um shong thait shuh ban wad ïa ka thut bad ban pynhiar kput ïa ka namar ka jingshet shukor jong ka. Bad ha kane ka sien u Myrsiang u la sngewthuh ïa la ka jingbieit bad u la rai ba un ym shah shuh ban pynbieit ha ka thut ïa u da lei lei ruh em. Te ha kawei ka sngi u la ïashem pat ïa ka thut katba ka dang shong halor ka tnat ding hajan u skum dkhew uba soh ha uta u ding. U Myrsiang u la kylli ïa ka thut hangta, "Ko thut, balei pha shong hangto marwei la marwei? Balei pham wan hiar shane shapoh khnang ba ngin ïoh ban ïakren ban ïasuk noh bad nga bad pha?" Ka thut ka la phai ktien ïa u Myrsiang ka da ong kumne, "Ko Siang, mem shym ïohi seh ïa nga ba nga dang don ka kam katba nga dang shong hangne ruh." "Ka kam aïu kata?" la kylli u Myrsiang. "Peit kane ka ksing seh kat kane ka jingheh ruh phim ïohi seh?" la phai ktien ka thut. U Myrsiang hangta u la peit shajrong ha kita ki tnat ding bad u la ïohi ïa kata ka skum dkhew kaba heh bad kaba sdien ha uwei na kita ki tnat ba kham shapoh. Khamtam lei haba ka sawa wung wung u la ngeit shisyndon ba kane shisha ka dei kata ka ksing syiem ïa kaba ka thut ka la ïathuh ha u. Ka thut ka la kylli ïa u, "Ko Siang, me ïohi ne em ïa kane ka ksing syiem?" "Hooid, hooid, nga ïohi," la phai ktien u Myrsiang. "Wat ktah kti mo Siang ïa kato ka ksing," la ong pat ka thut. "Balei, jia aïu lada nga ktah kti ïa ka?" la kylli u Myrsiang. "Em Siang em. Kam long ban ktah kti mano mano naba la maham tyngeh da u syiem ïa nga ba ngan ym shah ïano ïano ban ktah kti ïa ka bad lada nga pynkheiñ ïa ka un sa pynïap ïa nga." Ka thut ka la ïathuh jai ïa kata ka jingbang sur jong kata ka ksing syiem ha u Myrsiang bad ka la ong de ha u ba un da ïohsngew haba tem ïa ka lei te un ym lah shuh ban khlem da shad masti. Ka la ong ruh ha u ba un sngap bha ïa kata ka jingsawa ba sngewbang jong kata ka ksing wat haba ym shym la don ba tem ïa ka ruh, kaba khamtam aïu haba la don ba tem ïa ka. U Myrsiang ha la ka bieit, ha la ka shisur, u la ibang bad ijaw dud bym don pyrthei shuh ban ïoh tem lem ïa kata ka ksing syiem. U la shu ïai peit sia ïa ka bad khamtam lei haba ka sawa wung shi wung, u la sngewbang shi kadei eh bad u la sngew kwah ban tem ïa ka. U la pan jingbit na ka thut, hynrei ka thut kam shah ïa u ba un leh kumta. U Myrsiang u la puson jai ha lade da ka buit sianti jong u, u da pyrkhat kumno ba un ïoh tem ïa kata ka ksing. Bad ym tang ba un ïoh tem, hynrei un da pynlwet ruh dihphom ïa kata ka ksing, namar da kaba leh kumta u la nang tharai ba haba u syiem u shem ïa kata ka ksing ba ka la jot la pra, un sa bitar ïa ka thut bad un sa pynïap noh ïa ka, namar ba ka la pynkheiñ ïa ka hukum jong u. Kumta suki jai u la par sor sha kata ka skum dkhew. Ka thut pat ka la leh mynleh bym ïohi bad ka la her khyndiat pa khyndiat sha jngai, kham sha jngai. Haba u Myrsiang u la poi sha kata ka skum dkhew, u la rkhie sammut ha lade bad u la rkhie sahuh hangta marwei la marwei bad u la shim ïa kata ka skum dkhew ïa kaba u la mut ba ka dei ka ksing syiem. U la thum ïa ka ha ki lbong jong u. U la rah shajrong ïa la ki kti ban tem ïa kata ka ksing bad u la tit ïa kata ka skum dkhew bad tup bad tap bad phuk bad phak. Bad hamar hangta kynsan la mih u dkhew puk na kata ka skum ïa kaba u Myrsiang u la thum ha ki lbong jong u. Wung li wung la sawa ha ki shkor u Myrsiang kat haduh ba um sngewdon pyrthei shuh. U Myrsiang u la atlut ka dur ka dar baroh namar ka jingshah dait ha uta u dkhew. U la mareh sharum sharum, shaneng shaneng, sha kamon kamon, kadiang kadiang ruh une u dkhew u bud sia shi sia ïa u bad u dait ïa u tdam shi tdam haduh ba un da ïap ler jlang. Ka thut pat ka la nang rkhie shait shi shait ïa u Myrsiang na jngai namar ka jingbieit jong u. U Myrsiang hadien kata haba u la kham jem na ka jingshah dait ha kita ki dkhew, u la rai kut ba un ym beh thong shuh ïa ka thut namar kaba beh thong ïa ka ka pynïap kylla ïa u. Kumta u la shu ap thap noh ïa ka ban pynïap klet ïa ka ha kano kano ka por ba kam poi kynmaw. Hooid, kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha kaba kut, hynrei kan ym pat kut pura lymda phi like ïa kane ka video bad ban subscribe ha kane ka channel. Te sngewbha paralok. Khublei shihajar nguh.